nga ai kublay Resurrection Sunday yapi baro kiba pet yakani ka program kaba kerpang jongki kena hakani kapor kaba menta bat nga pediang sobha iwe pi iwe yakaba nget scam haba pi pet yakani pinyo yaki jing kerku bat pinyo ru ki jing mentoy kumban sulam prang hendian mo sepang kani ka Resurrection Sunday pi ki kena mo nget scam pilatep ang bakani kade kata kasingi kaba kerpang kaba ngi rakhi kata ka jingmi pat ke jong utrai jungi uji sukres bat ka jing pen I ya kaba ublei jungi ulong ubodan bor ba khrau bor bat hani ka por mtangan cupuli kendiat ya nak ketin ke jong ublei ya kaba pinla ban syam naka gospel ke jong Matius kalong nang kaba arfra kadkat kaba ar hadu kaba hendrio kaba ong komni hadian kasabatan te haba kasasay kasingi ningkong jong katayo kameri kanong Magdala kalawan bat kata kawai kameri ban jungo ya kajingtap akmi laki jumai bakrau nabau angel utrai ula hiar na beneng bat haba ulawan ula penteleno ya uta umau kang bat ula syong halor jong u kakmat jong u te kalalong kom kalili bat kajan jong u kalali kat kayor nakat ba septieng te ya u kita kinong ap kilakyo bat kilalong kom kibayap andrei uta u angel ude tho ulong ha kita ki kentai to wat septieng phi na bangatep ba phi ya wat u jisu balasa narna umdan hangni naba ulami no kamba ulong ali tukmi ya ka jaka hakaba ulathia utrai kani kan isu kani ka benta kala batai sayingi komdo ya kata ka jingmi pat ka jong uji sukres bat ngenget skamru ba hakani ka bor ba menta ngin sa yo pat ya ka melodrama hakabaya dai bat kani ka jing puli ka bangala puli hakani ka por ka ba menta shuffling soldiers' feet as they guarded the grave. 1 day, 2 days, 3 days had passed. Could it be that Jesus breathed his last? Could it be that his father had forsaken him, turned his back on his son, despising our sin? All hell seemed to whisper, just forget it, he's dead. Then the father looked down to his son and said, and the tomb began to shake, and like lightning from heaven, the stone was rolled away, and as dead men, the guards, they all stood there in fright, as the power of love displayed its might. Suddenly a melody filled the air, riding wings of wind. It was
deh kani kapor ka menta ngila debyo ikatu ka melodrama niki heb ki baret bat nganget scam baro playo ka jing mento ni ini jing bat ka jing hikai ni na ini drama bat nang hani kapor ka menta ngin yo apat sakaway ka program ya ka ba ngin sayo ya ka action song. Ngai kuble yepi ki heb ki baret ki bala syem benta hakani kapor bat nginget scam ba ublei unang ye kerku yepi bat kumjuru yepi baro ki bapet yakani ka program ka bakerpang hakani ka sengi ka pamenta bat kumjuru ngai kuble ya baro khat ginong get kam jong ka seng khana ki bala yarap ya kaban yo ya ban ya don ringkat lam ya kaban perlong yakani ka program kumba kalong bat hakani kapor menta ngan khat i jadi daya badan dor khan ikapan ai ngi ka verse of the day bat haden nang tapan ngin yo ja ka jing pen kun na ka jing doi utrai na i da shisha basok kriyam yo anes we atosan jisu la ong haka lalong kata ka jing mipat bat kata ka jing em ta bangit hanga la layap onyo em Tungin bu kiti kumne bang indoi ka jingdoi utrai ko kpa jungi uba hamleng long bukhut ka kuteng ka jongme wan ka hima ka jongme long ka mon ka jongme ha khando kumba hamleng tu ai yangi menta ki jingbam jungi ki ba hala kasi tu mapru yangi ki rengkang jungi kumba ngir ni map ki bala sne yangi tu wat yalam yangi sha ka jing pinshairu Henry Sumaringi na kabasneo daba ka jongme long ki hima ka bor ka buram ru hala kata amen